Saya sempat IP baru kiba kerjaan bahaya kan ke YouTube channel juga abad dengan dokter dong bat IP kiba persyak bahaya kan ke YouTube channel juga abad dengan dokter dong di mentah kami ke jeng puli ke dina kitab hawar di syua bangan puli na kitab hawar aku ban syukuran bacat jengmut mo bat kum ke jeng kentu kan pam IP baru kikon ke beri nyutrap namar ba ngan ong IP hakni jela jungi kita kinong pensniu jinglong no kinong pensniu jinglong ya kipat ba babun balang no kibom tiap ya ke eke laka bahan ka sniu kamut ka kentup mo ya bro ya kita kinong sensyar bade ki balang ni kita kisang balang lani ki politician party ne lani ki de ki MLA ne ki MDC ki ba pensniu jinglong mo ki ba pensniu jinglong ya kipat ba babun balang namar kum kipat ba kiba ap kami lenti merong ya ka hok ya ka jing sisya hanre kam syam ladon nak ni kejaka bat kita kibriu kibadon ka bor lani kum kita kinong sensyar mo kaba kipat ba hi jong kabriu nyutram ki kami lenti makin yo ya kata ka sensyar ba khu kin yo ya kata ka jingle hok halor ki iki boro pause kiyo penban da kajing ketang kiyo penban da kajing snosi kiyo penban da kajing syale haram hala kita kibriu kibangihi ngi perkat pakilong kibabaha tiadena kata kadaw ngan ong yupi ba kajing le bean boroborhi kalam sya kajing jot namar balei ba nga saong kumta babun hi kajing penkenya ka hok long brin man brio kajing penkenya ka hok long trasimet kajing penkenya ka hok ka khendeu ka siam ban kajing keno sniu ya kiwe pat kajing brio namar ba balik ka ja kumta balik ka long kumta namar kita hi kibrio kiba borobor hi kiba pentip yangi bansyun yano pause kide ki pralok penban jongki jong kita ki wei pat kita brio ki bangingi perkat ba kide ki nong yelam ba bha jungi henry pause ngimtip de ba kilong thikum ki judas kilong thikum ki judas namar kata ka jingle ka jingkam jongki kalong be tang na ka banta ban mantoy lani ban aram kamet ka phat bakin laj na ka jing trei sitom bakin kamay dalaka seap bakin bam kindi la seap la jong henry ki kwa ban kamay suk kamay aram da ka ba ki thau plan thau buj har harukom bat ki pensniu jinglong pan ya ki pat ba ki bom tip iya ka e baro today halor jong kani ka ba bali ba ngasa hik puli ka bible bat ngamla ban i ka bible ngakwa ban rat dengkong ya kajing sniu mde da kajing le pede da kanu ke bas sniu henry ngkwa ban rat dengkong ban pen tu ya pi ki kon ka bri nyutra prokhoj da ka ba ngapuli ke bible namar ngangai scam ba ka bible ka de ko white lam al yang sakti henry don pat ki ba hikai hangni tang ya ka gospel henry ngan ong yipi nga hikai ya ka an jong bahalor tam jar kiba perkat kiba snutu bat kiba pusan hi haladi ti lada ki ong ba ka baklaru kamut ba kampat ngam ha ka jumut di perkat jongki handre hanga kam bakla hapi kala ban bakla handre hanga kam bakla namar nganget ba ka bible ka de ka white lam ardeng sakti hakapor ba kim khat hakapor balalek haka lockdown hakapor corona him simlai yu i yano mo henry hakasin banongkong kaba kijingle kijingkam ba pila yu i namar ba bon hi him simlai itu ba pi iben namar ba ngadi ubru bodo namar ba ngadi ubru berit banganda dei ubri ubadeng tai banganda dei ubri ubaruspa kata kanam keburam kelapau ha
Dena takadaw ngam simnas ngoperi kata namar balay kanang bahahi bangalong ubarit. Kanang bahahi bangalong ubapo. Kanang bahahi yang bangalong kumni kum bangalong mentah. Namar balay bangalat hiru na kajing syakeno bamsap bamto lani ngalat hiru na kajing syakeno. Bangalong umentu Henry lada kinu-kinuru kiba keno kumtaru ti kihap de ban saki lani ban peni bangalong ubri kumta ti Henry balai ba ayui ba hakani ki jalajungi bangi hingis sajenjar bangi sangat jenjar kadai bangi buri ya kejing sniu bat ngiburi ya kapap kesang ngiburi ya ka bamsap bampong bat ngiyada ya kinong le kam sniu badena kata kadaw kasaroi kejing sniu ngiyada ya kapap kasang basahiar kasang halor jungi dena kata kadaw ya kita baro kijing jing bamsap pampong katu kathim kaklim kathok kasyukur barakhot kata kadi kakambe an lada kadi haperthei lani kadi habneng kata kadi kakambe an tidena kata kadaw habangingi le kumta wat lada bun kitip ya kata Henry namar ba kidei kibriu kibadon hakas pa kapho ti kibabun balang kimla bani ai tidena kata kadaw ngon ongi pi to duai shublei to pai ngaduk kadonut kemensim kajong pi kamut to duai namar ba ublei usngap ya kajing duai jong kibaduk ublei usngap ya kajing duai jong kitu kibasyak ban ben ublei usngap ya kajing duai jong kitu kiraitong ublei usngap ya kajing duai jong kitu kiru kenthei ublei usngap ya kajing duai jong kitu kikunswet ublei usngap ya kajing duai jong kitu kibriu baduk to duai se ublei to phai se ublei nadu kamansim kadonut ka jong phi hang tahi ublei umsasngap ikijing duai jong phi Henry wat jule kanong basniu lada phile kanong basniu phin omlat hiru na kajing sniu Henry ya kata kajing le jongno kabasniu to duai se ublei ba phin lat na kata kajing le sniu dede na kata kata wat jule sniu namar lada phile sniu phin omlat hiru na kajing sniu ane phin omlat hiru na kajing saja te kajing saja kawan ha kamansim ko jong phi te ha kajing susi kajing kuslai kamansim jong phi nda phile sniu yeno ti kata kajing le sniu jong phi yeno bale ba ngasoong ba phinom light na kajing sniu ban nda haba phipang phisitom phin sa perkhat bat kata kajing perkhat jong phi kanang ban chuchu ya kata kajing pang kaban ya kamet kaphat ka jong phi lada phikwa ban long ubri ubalai du ha kajing mut jong perkhat ka musim jong phi wat le sniu yeno khanang ba phindup man baha ladi phiduk to ap khmil inti na ublei trekanrat hadu pa unda pen urlong ya kita kijing thumu ba baha jong phi kaspa kamdi kajing im kajing i kadi kajing im kajing sisa kadi kajing im kahok kadi kajing im tede na takataw bangakwa ban pasat jing mut ipi wat jumlien hiru ban bisni wat jumlien ban pihun wat jukwa ikino ya ka eke kaba de ka jongno Henry to perkhat haladia to bu kathong haladia batrei ya kata kaba pidon kathong trei hadu ba pindayo kaba pidon ya kata kathong wat jukwa karki bayo poi penban hak kerdo tedei na kata kadaw nga kwa ban kentui pi halaka jingim ka jongak ba man lakasni
nadu katsan snam karta ngala belah hadu kat kini kisni kadang long kum dia hanre ngam chim la sosi bat bon hi ki bre ki ong ani pi ipo ba hanre haba ka mansiem kam kuslai te kadur kmat ka pu hanre haba ka mansiem ka kuslai te kadur kmat tenai batai deina kata kadau ba bun sien hi kinong pan sniu jinglong kinong pan sniu mansiem kanong ipi kinom la dai namar ngadon haladi ya ka Bible ka wailam aliang serti ke jong beli terkenrat ngaduai ngakarpat yo beli terkenrat bon ke jing ben ke jing keno bon kinong bentiu kinong kerha bon kinong tim kinong tela Henry bale ngalong kumni haduk menta kumbanga ngalong ngadehi ubang ngalong ti dena kata kata ngon ongi pi ki bapet bahai kan ke YouTube channel jonga baling ngam le ran lada pitok pili ran lada pili sniu pili ran haba piya na ka benta ka jing sisa balai pin le ran lada pikiran ni ke badai balai pin le ran lada pikiran ye ka basniu pidon hok bantiang lada pimkran ye ka basniu lada pikiran ye ka badai balai pin tiang mano ba penting hato kita kiba penting kilala banle ai ya ka mansiem ko jongpi lada kipeniap ikado hato kila ban pan kubomno ya karmek sentur jongpi ba pinkran ni kijing sisa en sisien ba pikran kaya ini kaya isa sisien ba pikran ni kijing sisa kaya ini isa sirta handre haba pitok pisyukur kata kloy lan hi kandam do kloy te henre lada pilong ubri uba bejengmut lani pilong hiru ubri uba yasha pilong hiru uba yaini ka jenget tang hau blai hang tahi pin sayo ki baro te deina takatau ba pi ki bakarsan bhai kani ka itu sonal jonga kidon ki batrei sitom kidon ki ba trei langkhamo kidon ki ba rap kidon ki ba trei mistri kidon ki ba nya kali kidon ki ba trei ki kam ba fer har rukom dan ongi pi wajudu jengkramen namar ba pitrei sitom ba pidoni kathong te balei pinchu ngap ia kitu kinong ben lani kitu kinong bisni ya pi hanrei tolong kumbalong badeng do todong to scam ka jingmut ahla dia ya ka ka ba pi kwa balei omla namar ka dehi ha ka rai kut kum urang ba lada ya pi la kha kum urang ba balei pisa ia lambakla haki eki jong kaning perthai lada ya nga la kha kum usen rang balei ngan kala kan thai balengan kelakan thai kane baro ngan ong ipi kadehi ha ka jing sya elam bakla ka dustur ha ka jing sya elam bakla ki balang kristan te deina kata kadau ba bun sien pede ya ka bible ngibu sya kendong om dei banga benyi ki balang kristan handrei ka jing elam bakla jong kihi ka pentronya ka jat benriu jongi handrei ka Bible kam dei tang nak bentajung ki balang kristan ka Bible kadi ka an ka Bible ka jutang barim kadi ka Quran ka jutang barim kadi ka Gita ka jutang barim kadi ka Bible hanre ka jutang bathamai kamut dade ka Quran ru la yalam bakla da kumwei dade ka Gita ru la yalam bakla da kumwei dade ka Bible la yalam bakla da kumwei kata namar bale kata namar bale namar ba ngikwa ban yalam baklai ki babun balang bat ban penjot ya keperthai deina kata kadaw ke bangi saya bosun bosniu ya bisni pihun handrai ngan ong ipi ladangi ekran ya ka Quran kam syamai yalam bakla ladangi ekran ya ka Bible kam syamai yalam bakla
Adang ye keren ni ka gitar kam se me lam bakla. Henry ka jutang thamai. Kada dei ke jongno ru ka lam bakla. Balik ke lam bakla. Namar ba ka khle politics. Sto namar ba ka khle politics. Sto ne am. Ka jutang ba thamai namar ka khle politics. Ka jutang ba thamai ka khle jaktung ban ka pengkelan jalebi ya ka an umoses ka pengkelan jalebi ya ka an jok bahlor tam ka pengkelan jalebi kenang ban yo thok briu sto badena takadaw haba utrai Yesus Kristus hapor ba udang don hapor ba udang immo ledaki ya thu khanatik kumbakila khai ki hak takapor ti ba deng ru ihapan keren trai sutrai mo ihapan keren namar balei ba la pila julap se hakanu kanu ka gospel mo banong ba ujisu uang tomani yang banong ba ujisu uang tomani yang kelamong ro tomani yang uang ngalong kalenti sto uang ngalong kalenti jong kajing sisa kelamong ro tomani yang de balai pia mane ujisu balai pia mane ujisu sngotho ba ko pai ba ki khon kabri nyutra sngotho ba manta phindom lasai phin perkhan wat utrai Yesus Kristus uklam ong ro tomani yang mo kumanga ba deng do tolong ro uklam ong ro mane yang sto te deina kata kadaw ngan ong yipi iwe ki khon kabri nyutra kadon kam yipi ukpa ka yen ukli ka yen ban puli na lade bat ban perkhat ban puson haba ka tengah kali ying mani kawan pat na ying mani ka bisar ya phi utengah hi ka tengah tang bakali jing yaseng ka bisar pat ilo utengah thik kum ba kapan biang maka sto kade halor jung kita ke eru basami ka huri hura bat ka kenrum ka kenram Songkha urang ba yo jat ka kenthe mano bahikai kata phi ong ba nadu mansua nadu kilong sua mansua ki mandai manthai ka manthai ka bakumuno pen ik sabot ki satar ki bala lale lakam do ulong sua mansua jungi nadu kisnam bakat no de bandon ka jing tar ban pen ik sakhi bangi ajat caka kami lada kia thok kita kinong yalam jungi kumba ki thok menta kumba phila de yui te balai phindang nge yaki haba than hayeng hasem than ki khon kikti hato unong sansyar uan penbit penbiang ki khon jongphi lada utnga jongphi uphian phinit ut yano sto deina kata kadaw kopi ki kilom kebe jong kabri hunyu trapo perkhat bah ya ke ek banga kran nak menta ka jing bah namar balei baro si perthai hi baliki ajat chokpa namar ba kolong kmi hi ka sngothu bakamla bankit langkor ban ba langkor ya ka ying kasem namar ba sertok ya ka jing im jongka bat kai lamba klaru ya ka jing mut perkhat jongka Henry ka jaj ban riu jungi urang ba ulaj lan ka kanthe ka jenjar namar bale ka jenjar ka kanthe jungi ka hap hiru ban jenjar ka hap hiru ban hun ya kata ka jingle ka jongka namar bale ba ka shailam bakla lada ka kanthe kalong ka pastan ka kanthe kalong ke badon buram ka kenthe kalong ke batip lei ka perkhat ye ki Henry namar ba
hakani gejaka lalong thikum kadelila kakantei kalong thikum kadelila hakani gejaka deina kata kadau bak sejenjar deina kata kadau bak sket khunrei deina kata kadau basajot sapraki kisam namarba ngim shemlale ya kabasong an ngidei hiru kibrio kibabe an bat am shamla itu hiru yangi daka an balai jaka bangin itu direct ya kada jungi daka an ki itu ya kataka Sheikh Sidul district council pia kamen ya kata tangba habau Amit Shah ukeli uwan hari jala ukeli la ka Sheikh Sidul ne la ka ILP ki ongi kwa lang ka Sheikh Sidul kadai baladon lupa na kabanta kariti rustor jungi te amdon bala pangki manu babe hukum ta kariti ka rustor ka baladon babon hi basyong pod sukun sir kimtip syu kariti ka rustor kimde bus ngora me kata na marba babon hi balong kristan KMDC babon kidai bal along kristan pe menta babat kariti ka rustor de mano ki balong niam tan rai ti habak kelip de la ka Sheikh Sidul ne la ka ILP ong ngi kwa lang tiap jet MR teli kilti ka babha ka basniu ka hok ka pop ka bereng rujok handre ngi kwa lang bat beneng bat rujok te kumno pinio te kemut hatu pi ong bangide ki brio ki batip an hatu ngide ki brio ki bakongu an hatu ngide ki brio ki bala sngotu hatu ngide ki brio ki bala perkan deina kata kadau ngan ong yepi borobor hi kita ki ba ong yepi nga ye yepi nei ki de ki nong set klajung pi sto lada uta ubrio ubom ju kran hak yepi umju kran hakmat bapa besai nong PNM nga ngan e kumno yepi habang empat itu itau Henry pimtip de bo ye bah shubu lada kanu samlamu kabakali ya usenrang PNM yang usenrang ukuran bet palai ong bet isi EP Henry katakan teh kalau pediang bau isi ya ka kam keren syu yu Henry ukuran bet ya ka kam syam langsung tu apa kalong kumju ya kita kibrio kibakran borobor ha por election mo na kamenta ka riu ke jaj ben riu nga i thon ya kibrio lo jong nga perkhat nang bata ka jing pha nga kwa ban tei ke jaj ben riu lo jong handrei halas dei ma uhi basak kala handrei uta ubrio pa de ubakran kum bakran ma i joping ladaพี่พิมพ์บทยังไงและในพิมพ์ทับบทยังไงไอ้บ้ากะเมากะเดียงกันทับยังไงไอ้บ้ากะคลาวกะตับอันนี้คิมรัดคิมแรงกิทับบทยังไงmo ki angel jung ubrikทับบทยังไงujab mo namar balai lada ular job balai undang rem handrei tang ma ye jo ping hadu singi jing yam simla rem handrei yakinong tok no syukur pede nalor begila dap job ndai ki akan bas nemar bali nemar beki tok dan pat ki brio ki bedona kabor klem nong bot klem security klem nong senran klem nong yada kim nuot panya hayohan nemar bali pisngo tho hinala dia de ki kam jong ki hi ki ba penting ye ki handre ki brio ki bom don e nala dia kim ju salia hiru baniat marwe kim don ding tiang hiru inu kade ni laj perkhat imapi handre kumbang along ye la dia dapat iki social media ki brio boro akin ong be utei te nde chanor umlong syu handre nga perkhat ye la dia uta uba berngam uta uba temus niu ublei jonga uladap kedat lupa yu
lada ung kata aru mau unjot hi ladi namar nga klamdon kano no basniu ngali ayu nga keren ban pen bahai ke imlang salah te de na kata kadau phi ki bakar chan bahai ka youtube channel jonga tolong borobor ki bri weslor kani kade ki jingslor ka ba ublei ter kan rat hi ula uyai na kamta ka jing im jungi ban im hok im sida ban le ek bade ban kran ki jing sisa kata hi kade ki jing la chung ublei ter kan rat te balei ba phinda balei ba phin yakap lani balei ba phin tam ala ki khmat jung pi haba ka bas ka jing sniu ka don khmat jung pi balei phi ong bet bangam yu i lada ka don kano kano ka jing sniu khmat jung pi wat juburi yaka bat to pen i ba kata ka jing sniu khnang bakan khuj na kata ka jaka hanre lada phi hi manta phi yu i ya ka jing sniu hanre phimnot ban kran ban khana kata kamut ba phiru phiadon ban talang ha kata ka jing sniu te dei na kata kata ba toh katungan penkut chua dengan pulino naka kitab khawar na markat banang kran nang jurong kat banang kran nang jurong ti ngadi ubri bubunia temo babun hi ki dom don pat ki bayu jengmut ti dei na kata ba kampher yanga na mara kandai tang ubri ti mentangan pulino na kitab khawar katara jur thok ka isaj met hautrai hanrei ka jing thau bahong kapan sngob hai utrai haba lawan ka jing sarong wanru ka jing ja buram hanrei bat ki bas ngaurit don ka jing stan tolong borobor ki bas ngaurit mo ya ki bayat bet ka jing le hong kalong kanong yelam hanrei ke jing kendriang kiriu syat kela kapenjot yaki kaspa kam mentoy ha kasngi jing bitar kaspa kam mentoy ha kasngi jing bitar hanrei kahok kapelat na jing yam kahok jong uba klem tho bria kapenbet ya kalenti jong u hanrei uriu sniu ukelon dala ki kam sniu kahok jong ke bayat bet kapelat yaki kiriu syat kela ki syate merau dala ki jing kwa brai habayap uriu sniu kayap ru ka jing kermen jong u ban ka jing khmi lenti ki ba klemble kadu e uriu hok ulat na ka jing jenjar hanrei uriu sniu ungan ha ka penban ka sentur ubam tible ka penjot yaki wei hanrei ubahok da ka jing tip ulat na ka basniu habaman baha ki bahok kanong ba ksat kemen habayap kiriu sniu don ka jing kanhoi sngob ha da ka jing kerku ki bayat ben kanong ba kayo buram da ka sentur kiriu sniu ka jot thiau kanja uba penpo yala uparamarjan uduna jabieng hanrei uriu sempang usngap jar uba syang tang banlor ni uthat yaki kamri hanrei uba bat juban haka mansiem uburi yaki kam haba omdon nong yalam kibriu ki kelon hanrei haba pahu nong aibuj don jing singan jar uba yang jamin ya unong wei un sababe kela jar uba yang jamin ya unong wei un sababe kela hangne babun mo ki benami hangne babun ki benami lane kita ki dalal mo ki balik yada ya udakari ai ti na ka banta jong kitu ki brio da perkhat baha phi ki marjan marpa mo ki bayada ya kitu ki nong wei ki nong ar ne ban ong uperlok jonga bahayeng jonga u lok jonga utanga jonga ha ti phi na ka ju ka tet ben brio mo ka bangi ni don da perkhat baha pet bahai kini ki brio lada ki shali asniu ei ha kita ki baki ki yada wale yakap iki wale ong hiru ba ka de tet brio jongi namar bakil adep yada lupa ya ubri ubanaba so kani kamut kalong ru kajing hikai nak benta kibri jungi kalong kajing hikai nak benta kibri jungi mo
na kadukot bakat san na kalunong bakat wei mo kadukot bakat san jar ubayang jamin ya unong wei kamut ubayang jamin lane ba jamin le bayada mo ya unong wei jar ubayang jamin ya unong wei un sababe kala handrai ubay isi ya ka kamba jamin usuk mensim ka kanthei ka bahok kayo buram handrai ka badakat ka pau klemran ubri ubasbun umentoy yaladi handrai ubadakat upen jenjar yaladi ubri ubasniu uyo kanong basyat syukur handrai ubabet ya kahok uyo kabainong bapaka ubayai ni ha kahok un im handrai ubakarni ha kajing sniu un yap kibri kubadon jengmut kelany ki isaj met akmat utrai handrai ki bayat klem thok bria ki pensngo bahaya u to tips kem ba uriusni un omlat sitom handrai ki khon kiru hok kin laj kum kasatik siar hak ha ka khmut sniang kalong ka thei bahabrio klem jing sampang ka jing kwa jung ubahok ka kut tang ha ka jing bha ka jing khmilenti ubasniu ka kut ha ka jing bukho uwei ubri uai pahu handrai unang kispa sa uwei pat uba benut ban ai ya kaba udei ban ai ukardu ban uba ai pahu un sayo pahu bat uta uba ai un sayo yaladi kibriu kitim kitla ya uba set jengbam handrai halor ka khli jong u badi ya ka kahiar ka jingkerku uba yale minot ban yo jengbha uwat jingkerku handrai uba wat jing sniu kanwan ka jing sniu uba syania hakaspa un satlor handrai uba hok un samer kum kaslajar ngam uba penjenjar ya yala ka yeng kasem un sayo kabainong dakal bat uba biet un salong syakri ya uba star uso jong ka hok ulong uding ka jing im handrai ka jing le be an ka rongo ya ka jing im lada ubahok ai nong markaliang ya lada ubahok ai nong markaliang hapakei kan nole ya urusni bat unong pa kani kajutang jong ulai kani kaktin jong ulai ngasngungu ulai ti kai kaba pipi osngo mentamo na ka kitab kawat na kalnong bukat wei to perkhat to puson haladehi bat man na kamiet man na step haba meniet shua ba pintia pindam na pil awan na kajing trading ta to kan ma ban aingu aidam yo blei takanda namar ba kade karukom kade ka baha benta jungi kbrio khnang bangin duk man baha ha kajing em jungi mam na kasingi te man na step shua bangin training ta ru to aingu yo blei takanda khnang bangin light na kanu kanu kajing snio bangin training ta kenang ba ublei undup yada yengi na kanu kajing snio kebangi ngin ngat hakapor ba ngitrei ngi kta ngile ngi kam ngi kren khana mo ti dei na takadaw ba kani kalong na ka benta kajing kentu kajing ai mansiem kajunga yepi ki kon kabri hu trap baro namar balei nga ngade tang brio handai nga kwa kajing ba khanang ba lada ki brio jungi kiman ba kanu nga kemen wal dail dia ngaduk handrai nga itenat ba mentah kila sedang ban ki ban kesar kila sedang ban trei ban keta ngayui ba kila sedang ban wat kirang ba mo ki sedang ban mi ban khayi hayo han katno ka kemen siam namar ba ngayui ba borobor along thik kumbala chate ha ke jingmut jung berkat ya ke jingmut berkat jung ki handrai mentah kila sedang ban mi syakmat ban namdon chu ta ka jing le raj namar ngimde ban le raj kai kaba ngingi don kam ngide ban kaba ngingi don kam ngide ban tristom ngide ban wat kilat kilti ngide ban tur syafrang haki eke baro namar amdan mano bala ban ai yengi handre ngide ban trehi dalaki tersimti tersimkian bat bale ngin le raj haba baro hi kade kakam na kabenta ba ngin penkedang yala kakpo lani bangin penbet penbiang yala kayeng kesem jadi na takadaw lada ngin le ran te hatong ngin yo ai
ti balengin le ran habang imyo ai habang ladang ile ran yo ai ti kabiang andre ladang ile ran ngimyo ai ti balengin le ran ti de na takadaw to presyang ban sungtu na ladihi teng habang keren ngap samruki mo na marba bunsin yaka ekaba ngamdi ban keren ngahaban keren ti kalong kai de kamde kaba pipin ong nga bang keren biryapan lamar haba ka mensemi ka penhun la ne kapan kiban ka mensem jonga le ne kapan po samroke ka du kmat jonga tengah melak bani nomor nga ngade ta brio ti tangkini kentian kublai sibuni pi baro ki kon ka brio nyutrap rokot ya ki basngap bat ki bapet bahai kene ka hidur sun jonga bat ki bakerchan bahai kene ka hidur sun jonga kumju ru ikitu ki bapersya bahai kene ka hidur sun jonga nga ai kublai pi baro kamit usuk kemen to ai bobli terkendat hi undor kat ban nga bat pi ha ki jingle ka jikam jangi ko manla kasngi un kerku kerdo yangi ya kayeng kasam ka jongi un ai ngi ka jingko jingkya ka jingi i ka jingi teli yui pa yui pan da ka bangi sngap ya perkhat ya puson ya ka jing ai jingmut jongi hi yui pa yui ti tangkene tien kublai sibon ni pi baro kamiet besok kemen